Yero itrai sai sien pat ngai ke blei pi baro ha ke teng ke badun por ke jong trai te ha ke ni ke video ngai ko an pentip shipi bon na pedeng jong pi oyenga kong singo ba pha lem se chamau kerwat yang ni ke pniang ke ban pen mi snyu biang te ai ngo utrai la don ki ba ban penwan ra ye pi te chapo mau kerwat te ngan patai katu ke neki jaka ki ba phila ban chem yang ni ke pniang mặt ngày ngày long ka jing khu ka ba kraw pi namar bon ha ki ba mde bon ha don ka tu ka ne ki ba kren ben ki ong ba sau spa la ban pen mi snyo ka bam la ban long te namar don ki ba la sim pateng nanga ki de sau spa ste chapo mai rang la ne cha so ra la ne cha so rang kham te ki de sau spa tika te nga ai ar spa ki ai nga lai spa te ki de pat sau spa te habangi pat ngi lap lo de ki pho hajaru klemi te henre mentapat i la yo i ba ki ba bon ki la yami te i la hu ngap la ka ngap no hi te henre ai ngu utrai kani pniang mde re kata ka pniang ka ba la shna manga henre ka de be ka bor ka jong uble ka de be ka ikhtiar ka jong uble ba uble kwa ban yalap leng ba kani pniang bat ban long ka jing khu leng ba kani pniang bat bangan yo ru ban treasure hem ya ka kam ka jong uble leng ba kani pniang namar dan jing siu yanga nang no te henre da ka jing ai ku lu jong pi ru bon na pedeng jong pi ngala ya thu ka dor ka de ar spa henre pila ya ai ku lu pila ai don ki bala ai shi hajar don ki ba ai ar hajar don ki ba ai tang ar spa san phau ru ki ba wan chim direct nanga te ya ka tu ka pisang ani thu hok ye pi na iwe ibreu nga shim ben san phu tingka te paro nga ai lot chaka kam ka jong uble te leng ba jong pi nga yo ban ya lap shir hem ka kam ka jong uble nga nget ngan poi sha ka ta ka thong te nga kwa ban chu ya thu ye pi ba shumut don ki tu ki ba shakiwi pat ki chaka kim la ban wan ya shem ba yanga ki oi nga kong nga kwa ba ban walam jing ai ngo shato ba phin yo ban tre shir hem ka kam ka jong uble te ngab la re ban wan na mangan ang rit khon la ne nga bun kam kum ne kum tai mo te nga kwa ban ai jing mot ye pi la da uble ubo shisha ha ka dono jong pi ma phin ai she ka kam ka jong utrai te shubot man ta pi la shim ka tu ka dawai na ki tu ki balawan ra ye pi hadu hasnong jong pi ya ka tu ko pniang te hai wi kwat te pi labu ka pisa jing ai ngo pi la thop ina jrong jing ai ngo te da pi la thop kum tu na jrong pi la ta da so khau ja kum tu pi la ong ba ye ki tu ki ba ai pniang ye pi sa pen poi sha i momi reality te kemut kila pen poi bet ki de ki brio ki bala ban chania te bat piru fin phone nga kong ngala pha pisa kata ha iba le se pi pha ha mai rang la ne ha nong stoin la ne ha jantia kom ta ter pila ban le kom ta te ha mot pran ha jing shisha ngala ai be kador kom bang ai nang ni nanga namar ba itu im kwa re ba in di yo nong i kwa be ban ai sha kam ko jong play namar ba kamlong ka babakla la di yo nong ru unong tre ude ban yo la kabam tamba la ka jong ka do nun te hanre namar ba ide so ne ide ipara jonga te namar ba ide so teng bakla kan karukum pentam pisai te tip te namar teng ki ai shibon teng ki ai kindian te tang ban bejing ken ngala shu ken bet lai spa san po hate hapo mod pran te kiba ai bet lai spa san po thik kala biang dan kam shu ban ai tam te kiba ublei pat ubu ha dono jong pi ban ai tam sale kum ta kan sa song ha iwe kon sa ta da so khau ja sa shu tho bejing ai ngo te kamot kan let bet shaka kam ka jong ublei hi te ngan chupen kan mau biang ya ki kerteng jong ki jaka baro ki ba phila ban yo ya ki pniang ka ban pen mi snyo biang hispa na ka ba hispa ban om de tang ka taru ka pen itnat ru yo snyo jong pi pen pernai te upen jrong kloi te da de ki bom pat minyoli te kamot unom minyoli shu hire la data ya ki ko pniang ka don ka jing yaram te yo uthli ru kani ko pniang ka yaram te lada ta ki khlong ki ba arsnem shaneng kala long ben le se usnyu jong piu e bha utar khong bha ta de kenu ko pniang kamot phin sa bha te khap shwa ki ti basniu satrim shwa te kamot unsa bha pat te tambangan chu thu ipi keni ko pniang kam de ka ba penja ya ka jing hap snyu tamba don bun pat ki ba phone nga kong na do bang ta e keni ko pniang ngam hap snyu shu kila shu hap ko tu malumala la je kata te henry don pat ki bom stop hire
namar kide ki brio ki baju hap snyo hi te henrewan nom septing namar kade ba ko pniang ka ba pen mi snyo shibon ngamen shwala pau do kli bha ka kli te henre menta ka sni kli kala dap da ki snyo kam pau do kli shure te hoi ngala khap lengkot no namar balai namar ba un kambha shushu on da ular ben bha la chai te udah hap shibon ru kam dan jing ta shure te ngala khap lengkot no banduna ka jing hap bangadang sumar temo te kemut la dadon nap teng jo phi la hap palat ru shu khap lengkot khindiat ha terpeng tang ban ikop kum ka kenthai de ban khap lengkot palat te kemut kan sa duna ka jing hap snyo te kemut kan long kan ka jing ker khu phi te ta bhai kani ko pniang te phin mi kloi ki shinrang ki bata bha man lagasni te ngayu i shishi benai ngai i kila yawan pen i kila mi hi te don pat kitu ki baladon snyo lupa kum tu te namar baladon snyo lupa kim yo i te baladon snyo te balami ki snyo thamai henre nga kham yo i bha kini ki baslen namar balai bom don snyo tang shumi te la yo i ken te ngan ong ye phi kat ban reben kamut kan shimpor ba chisnem tang ban yo i gi dak kishin te da slem ru kamut lai benai te ngan pen kemau gini ki jaka ha mau senram ha mau kerwan ha pen ursla ha mau rengkneng ha tersat ha boy rembong ha mairang ha nong ston ha juwai ha amlarem ha sora ha nong po bat ha mot pran pin yo yakina yakaneka pniang ti kibadon kami kini ke pniang she kini ke jaka pila ban phone ya nga man sapen poi kini ke pniang she kiti ke jaka kiba pisa te sale kumbang ala batai phi te ublai ke jingsuk unyo ban kur khulang ye phi baro te kaya rap shisha kani ke pniang hispa na ka ba hispa kaya rap to ublai ke jingsuk unyo ban kur khulang ye phi baro yaro itrai